Di Noyalam ke Bernihat Sport Association ni kilalat banjurip ya kamadan yalek kai balatai penbha ke snong lum nong rem bernihat namar ke jingdu yalek kai jong ki kena menta labun benai nadu baki kam kalayat shat bantai penbha ke te kamadan nadu ki stadium ki kinro bat ki we kumban shupin pau baya ke te kamadan labu mau nong rem ha ubnai leber aja arpuar bantai ke stadium bapaka du uba bantai dor lingdo babat ru kum menteri ketenat yale kai hakatei kapor balamang pisaru hadu Sun Point Nuclear lingba ke State Sports Council da ke jing angnut ban kintiu yakakam yale kai sports hakatei kathan bat ka deiru kawai ne ki jingpen mang behe tam nakabenta ki madan yale kai Hariboy district uba wan prang lingdo General Secretary ke BSA ulapin pau bakani ke stadium kalong shisha ke jingker khui ki samla hakatei kathan lingba ke jingshim khia jong UMLA uba sostene sotun badeiru presiden ke BSA bat khamtam ke jingkiu ki kam yale kai hakatei kathan nadu ba ula shimti kumu presiden bat ke jing angnut ke jing post new jongi de ki post nam kala urlong minta ka kinti ulayat horu kumbalong hadu minta ka kam kalayat kumba prapo persen bat kmi lentiru ba u contractor unshim khia ban pendep yakatei ka kam hakapor balabu namar ki samla yale kai kilaling apisa namar kimyo shu ban le kai bat ban penlong ki tournament bapher kena badai yang ni katain bernihat kamtam ngaling ada yang tinap nongrim kineru ini ki marjan sinong jungi hi te nidap sha da kajing man ka bakrau ba hadin katno snem namar ngi la khala he la pun hang ne ya kane madan ngi la le kai do dang rit insya Allah ngaso ya kane madan ki la khot kum ka madan pamplang masih mo ndrei mentapat na kajing trestom jongi MLA badan borom jungi wat kumjur ibadai i presiden jong ka Bernihat Sport Association te nidap sha da kajing kamen ka bakrau ba ila simkhia ba ila wan ra ya kane ka galeri kane insyong no ka mini stadium bat kalong ke jingkerku ke bakarpang namanta ka than syangi sane sa Bernihat bat kumju ru ke bakarpang syu kalong namanta kane ka snong lum nong rem te ke ba ile tade sya kata ka jing pen wandur bat penkela ya kane ka than berni jungi hak liang jung sport khamtam ha football bat mendai banga ong tang spang football ndrei isim khialut hakiwe ke bentar kiwe ke sport bat kumju ru menta ndang layo ikne ki galeri ba internet leseng ila ban host kino ki event la ne kino ki sport event jong football ane kino ki we pat ki jing la kai ki ba haru kom long kadesha ka jing kerku ka bakrau na kaliang ka than jungi chane bat na kentu slam kentu scam ba kum kine ki nang wan chuchu hak ne ka than jungi sabte nga ai khuble ya pi ki media ba wan lawan khnang chane menta kasi ba pinya don rangkat lang bat ngi ki member jong ka BSA ba ya don rangkat hang ne te kabanong kong de kumba fitip hangne mensha kalong madan patjol don reka hukum ka neka galeri neka stadium ba inyo song aram te mentangi layo kane bor khoi ka de ka daw na kabun jong i presiden jong i ba satun bat ideru UMLA jong ka than jong hang na pojurang konsumsi te nadu ba simti mai ya hukum presiden jong ka Bernihat Sports Association hangne than borni jong i ka sports ngai ka kham kiu ba ban ya ka ba mensha ho ye mensha ba pli ki layale dan layale hi ban pen kiu rena ka daw ka jing bam don ki nongkershan banadin na suang na bananeng te ba pli kim la ban thawlat te hendre ngi don bok bhagi ki nong song ki thain borni bat khamtam ka nega snong nong rim ba harin ba le la simti ba deng sot thun ya kanega kam presiden hadin kata ila long so MLA te harin kata ila ele teng ba ban penyo ya kanega stadium te kajing angnut kajing posniu jongi kinong song borni daki phau snem kala wan urlong mentasin te yang dai na kata daw na ai kuble sibun na kaliang ka Bernihat Sports Association jongi wat na kaliang ka snong Bernihat jongi ro dan supan kenwa ya pi ya kanega madan ngi nadu snem prakupra ilong shwa menswa girang ba snong ka barim baja kila penyo yang kanega madan ya ka kot ru ngidon te hadin kata kila mang karpang kat kung ko jing tho kila mang karpang na ka benta ki kena samla jong ka thai Bernihat barok khoj bakin le kai bol hang ne
pukat kumka jingkok ba kila aidulir kal ba kadon kadulir hadin kata haus nem ar hajar laipat hadin bala wan ki nongkit kam ki barim jong ka boneh sport asian haka har hajar lai ki register no ya kene ka ya kene ka kunhun yakin ki para player para ki nonglek kai ki rangba snong ki 11 nong kila thau no ya kawai ka asian ki khot no Bernihat sport asian hadin kata suki kadang yai kapor mencua nomor ba ngingim don ki siong na naneng kum ki minister ni ki MLA ki ban la ban penyo ya kane la ele ba tambangim klem la bat ngim klem yo hadin ngidon sudon bok sama palat nginong Borni ba hadin balawan ibadeng susun kum presiden jong ka Bernihat Station hadin kata ilalong so MLA mun i layok kloi kam kloi susu ya kane ka sun pat menta PE kumde pilawan pe pilawan jurip kadang sa kakam sa kendiat kumba prapu persen kala dep satang sa 4% dengan kerpat yo kontraktor ba un pendep no kamploi kumba la ukular kumba la kubur kat kumga jing keren jonga kumbu secret general secretary jongka Bernihat Station nga man kapor man daong man ubna nga sipon i lano ba fin pendep yang kene iong hapo benai mas ngan persang ben pendep iong kumta kat kumga jing kular jong i ngarung kerpat i ban penstet no kam kumbangi menta te man kapor kumbangi wan te kaya hi kakam te menta ngaku bandang penstet cucu namar ba ki kena samla jongi kamtam ki ba lekai nangne na Berni area te ilalang ba kimio tournament hangne hapo Berni ba pli ki hap lekai shawai ngi kum Bernihat Station man usnem ki under 14 under 18 under 16 but ki rangba ngi pen lekai football hangne ki penlong tournament na kaliang jongi ka Bernihat Station tementala agenda arsnem ngi klem yo penlong te ba pli ki kena samla jongi hantam kini gibrah hande ki ban practice fan kasi kim ju le kai hande kaya ka tournament te nangne na te kumtang akar pat yo kontraktor ban pen state ban pen kamplo susu ya kane knang ba ki kena samla jongi ba bat ka Bernihat area jongi kan yo ya ki tournament ladu barit hadu ba ki tournament kin yo hande bat ni kuaru ba kiwe hadin baladep ya kane ka stadium kiwe ki kun honro pila ban ai tournament hangne hadin habut daladep ya kane ka stadium